Shubor nakaslem jong unong san hima. Ro kitip kum storyteller London ke bawa ai kerteng ha YouTube channel jong u. Ulo kintui kinong shna film khasi ban shnano eki film kat kum kejok ke beminta kenang ban la ban penyat yo shabar ke jelaru. Kini kejing penpau uba PF lingdo ke dei haba ulepet ya ke film tang shteng por ke badang yat menta habijo cinema Shillong. Uba PF lingdo ule thu ba ulade uwe unong shna film khasi Barim Hamighalia Henry uklem beteng shu namar ubun hakikam na jong. Bun, kubla shibun ba storyteller London. Isa na kiru pi mata. Mata pi lawan dapat ke film no. Hai ngalwan pet ke film tang stem por. Wow, ke film is very nice. Itra kumno ki beliau kimya boleh pet ke film. Kini boleh pet bro. Kata gui ka dan gui ka khana ka basutran pas pang kalong yung sam jung tu film. Hajing siya nga kelepat yung pet naman ring ala yung pet kerpang di ba producer jung kata film di parlok bajan ba jung ilawan pen i kerpang yang hayang kalong ka ba itrap dengan kum ketika film gede ben pet kalau ngadu sa ka ba mana kum ta kilong yang long sam kam tam kum kene gejub ber kepur ka bamda. So kai gajing film. Ya ka imnas alang kum ka ta film ba pi. Nah kat kum ka jung i jung kalong ban na ka banta bantai kalong ying long sam ka ba bat ka bakiu seprang ke kadon kan uksa ke babha na ke bataki long ying long sam kham tam ya ki ka jinglong jong argut silok rengkat ki kun ki tinggal long ngada ya ro isya ke film kalong ke itnat bat ngada itnat to kata ngangan selipet ngan upos nama wow ke film te perlok kini melipet ke film To pi tu le mingi kai ke jing i jung pi film kasi mata. Pi de we usnar nong chna na ngi ke junga yu film kasi mata kalong ba kadang ya kipor ni nang mi ginong sna film kibun bat nga ngadi we no sna film bal rimha po ka jelam me kle bat ngadi we banga I'm sima haga jingi de social media la da de film ha YouTube la ni ha ni platform ngadi we ba support ba tinga shu ajing mutang ke de we kalong ba kum ka jelom jo ka juk pe kapor ni persang ba dia be no ya ka teknologi da bagi bri ka jing duna jo ki bri ko jingon film ka de nama ba ni dan don shadien kat baka ka teknologi kala ya chmat tentang I mean sim jinong sna film kaptam ya ki samla ki barang kiyo bagi dia be ya ka kadkum ka jing ya jo ka juk ka por nang ba ki film jo ni ki tong ya tang ni po ka jela henry kin ya du shba Batalem yang ikiniat long pi de we no chna film la slam. Te boleh pat pi film chna film show. Ka jing bom sna film jo nga penlong i ka film tang kum ka hobi ka jing sna film jo nga tang ka jing sutrat pangakwa bat i ka sap ka talent ka ngadon pre ngam dadon pat bangan penlong komersial la ka jing ye dei ikam sna film Utama. Te la da pi jano baro i jano pi i kumno film kasi kan jane kumno. Ka jing ja jo ka film ka dei ka jing bom mi nong te kum katai ka jing ajung jo nga ka long bakat kum ka jing ya jo ka juk ka po ngin ya be no ka teknologi ka kum jo ni ka juk namar ta ka dei ka ara jar bun rio henry ngi dang yashna ya ka stylish na film jo isnem 1970 dei na ka daw ba ki film jo ki kim ya de la dagi la long advance beli kim ya kadum ya tang ani henry ki ya chabaru ki bri kim tre ban shuban pet ya ki isnem 1970 ni pet ki film shuli ki bana du ki isnem 1970 henry hadu ta ki dang long ban pet Henry ki film jo ngila dang in shoot menta usnem bang release ara jar rakam ya ju te na kata daw bangin ha pan ya be no ya ki teknologi ban ha ju por ngi pen seluruh gi kena bakin lain pen tibet dan pen experience ki lain chana film Kai ke jing ka ba ngi ka hadu mata ki no chna film ki people aslam. Batal ke ki jing ka ba ngi mla ban kiyo. Ka jing ju ngi pula ban kiyo ka de ka jing bangi ngilong ki briu ki ba ka banengkong du ka de ki bilang tang sadin ka jing sadin ha puli putih ban ngimla ban yo ban pit ha ki lain puli ba per ba ko wiru ka de kum ban su ongno ka de ka jing duk ka de ka tangi don e ka mesti man sna ngadon e ka idea ban sna handai undon ba sponsor ngi mablai nangi nala de ngim dan kisah ban sna Hari India mata ka kisau kila kiu ba bani ki Bollywood. Try kai ke jemu jungi ba ka jala jungi rokin kiu ma sin kasni bani ku perlang ba ki Bollywood. Ka jing kerman hi ngi ju kerman baik ngim ju kerman bangin sahia kam yang shadin handai ngi kerman hi bangin skill sma Kata ma. Te ki jai jemu jungi ki director ki producer. Ka jing haji mut jungai ki director kam tam e pi we na ki nom sna film ba pau ba ka dei ba kam le ba no na du na sma la kita boleh sebut mo Boleh subun ba sondor ka ba. Te pi lapet ni ka film kalong no. Te lapet ni ka film ka internet ni kalau ai sumut jadi we long ki ba yawan ban pet ni bat ka e ka ba ngadon nangar ku ting shop jaka
kasih film industri kalau ba akan pan mentai cubi ke ba berkinyawan ban bisyari ban baik ke film kadang ke ba kedai ke ba ai jimut syahi nak tak cubi Tapi pat kadang film ni aku nampak. oh kadang dah film cenah Kastel iyo film ni. ke bansa rilis mentah benai hi kedai court dan tentu akan sabut seka ijot syafatu dan saya kiwi-kiwi di kidang don hi Okey ke jengi jo pi film kasi betala dan film kasi ki ba pun ki belu pes nama dan film kasi bomban pes nama. Okey ke jengi jo pi. ke jing dunai kalau ba tadi ke komisioner film ke jomai ba kata gila batchna batpan kopi bat kiwi ki film ki bana ban re long minchna ka quality ba ya hab shisha re long katring te ki babon bala Tapi pat ile ki ak baik ka karakter jo pi man film. Karakter jo pi kalau baik bajamnutnya, bakhornya, maksudnya. ka syong jejak film ba syong jejak film re ki babon di gidai ki ba long kum ka film erang betul gitu kita Kam dombreu baik kan. tong Kasa. Tapi aktor kasi kam kat teman. Tapi tak bisa sebut teman. ngaptip ke di ke jingai jeng lei ma ke jing mi jeng tuman de Ikum sap na. Sap ke burang hai teman kan. jiki ka nei sana KJL. Sar. Kamu serat na. Tunggu sekarang baik-baik kesan ya pi keman. okey tau ngi kata kita